uba lah ban ïarap ïa nga te. Dei tang U Blei. Hynrei ngam ïohi. Kumno ngan ngeit? Nga la duwai. Hynrei ngam ïoh jubab. Ai pisa. Pisa? Ban leit shopping. Shopping ïa kaei? Leit kynduh paralok syndon. Ngam don pisa nga. Ni, shu ai pisa haba donkam ruh. Mei, kaba mut ngi hap shaniah tang ha U Blei. Hooid keiñ khun, ngi hap ban shaniah beit tang ha U Jisu mo. Hooid. Ha kane ka por kaba mynta sa shisien nga kwah ban ïakren biang bad phi lyngba kane ka ktien kaba im kaba don bor ka jong U Blei. Nga don ïa kane ka ktien kaban ai mynsiem ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh sha kane ka channel jong ka Patanet. Bad nga da ai khublei ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai Jisu. Bad nga ngeit, nga da ka duwai, nga da kyrkhu ïa phi ba U Blei un nang kyrkhu, un nang pynshlei, un nang pyndonkam ïa phi. Ba ha kaei kaei kaba phi leh, ha kaei kaei kaba phi trei, U Trai un nang kyrkhu ïa phi, un nang pynroi ïa phi. Bad phin nang ïohi shuh shuh ïa ki kam ba ka jong U Blei, ka jingim ka jong phi. Bad ha kane ka por nga kwah ban kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei na ka shithi sha ki Hebru, kane ka lynnong ba 13, ka dkhot kaba 5, kaba ong kumne: To long kiba lait na kaba ïeit sbai da kaba sngewhun ba kita kiei kiei ba phi don, namar u hi u la ong, ngan ym ïehnoh noh ïa me da lei lei, lymne ngan ym leh lyndet noh ïa me da lei lei. Kine ki long ki kyntien kiba ngi hap ban da sngewthuh, kine ki long ki kyntien kiba kordor haduh katta katta, namar ka dei ka ktien ka jong U Trai na ka bynta jong ngi. Balei ba U Trai u ong ïa kine ki kyntien, to lait na kaba ïeit sbai da sngewhun na kita kiei phi don? Balei phi tip? Namar ba u briew em u mutdur beit ba ka spah kan ïada ïa u. Ka spah ka lah ban thied ïa u ïa kine katai, ka lah ban thied wat ïa kata ka future, ïa kata kaban sa wan. Ban thied ïa kiei kiei ïa kaba u briew u kwah. U mutdur beit ba ka spah kan dei ka security lane kata ka jingïada ïa ka jingim ka jong u. Te dei kumta ki briew ki sdang ban ïeit ïa ka spah, ban kamai ïa ka spah, ban tei ïa ka spah, da kaba ki pynlong ïa ka spah ka blei jong ki, da kaba ki mutdur ba ka spah ka lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Te dei kumta U Trai u ong hangne, u ong ba to lait na kaba ïeit sbai. Namar tang shu ïeit sbai kata ka la kylla long ka pop kaba khraw. Ka Baibl ka ong ba ka spah kam dei kaba sniew, ka spah kam dei ka ksuid. Hynrei ka jingïeit ïa ka spah, ka jingïeit ka pynlong sniew ïa uta u briew bad ka kylla long syndon ka pop kaba khraw. Te dei kumta nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u kwah ban kyrkhu eh ïa ngi da kiei kiei baroh, lada ka dei ha ka spah, da kano kano ka bynta, lada ba kynja doh, ba kynja mynsiem, U Blei u kwah eh ba un kyrkhu eh ïa ngi, namar ba ma u u dei u kpa bad un ym kwah ba ki khun ki jong u kin kyrduh lane kin don kata ka jinghiran lane kin don kata ka jingduk, kata ka jingshitom ha ka jingim ka jong ki. U Blei u la dep pynkhreh lypa. Tang ba tang kane kawei U Blei u ong, peit, ïoh phi lait na kane ka jingsngewthuh. Ïoh ba phi buh nyngkong shuwa ïa ka spah ban ïa nga, te kata te kam long. Namar u ong hangne, u ong, ngan ym ïehnoh noh ïa me da lei lei, lymne ngan ym leh lyndet noh ïa me da lei lei. To tip ïa kane kawei, ka spah ka lah ban ïehnoh, ka spah ka lah ban shet kylla, ka spah ka lah ban shukor, ka spah ka lah ban lamler, ka spah ka lah ban duh noh. Hynrei ngi don ïa U Blei ba un ym ïehnoh noh ïa ngi da lei lei, uban ym leh lyndet ïa ngi da lei lei. Namar ha ka jingjynjar ka spah kan ym lah ban ai jingsuk. Ha ka jingeh kan ym lah ban ai ïa ngi ïa kata ka jingpyllait. Namar ngi tip tang kane kawei ba U Blei u ong, dei ma nga uba long ka jubab na bynta ka jingim ka jong phi. Nga dei tang ma nga uba lah ban don ryngkat bad phi ha la ka sngi. Wat mutdur ba ka spah ka lah ban dei ka paralok ka jong phi, lane kata kaba lah ban ïarap ïa phi ïa kiei kiei baroh. Kynmaw ïa kane kawei, lada phi pang, ka spah ka lah ban thied ïa ki doktor, lane ban thied ïa ki dawai, hynrei kan ym lah ban thied ïa ka jingkoit jingkhiah. Ka spah lehse ka lah ban thied ïa kata ka jingsuk, ïa ka jingkmen jong kane ka pyrthei, ne kata ka luxury jong kane ka pyrthei. Hynrei kata ka spah kam lah ban thied ïa ka jingsuk kaba kynja mynsiem. Lada phi poi ha kata ka jaka kaba eh, ka jaka kaba kthang, ha ka jaka kaba pang, ka spah em kan ym lah ban ai phi ïa kata ka jingsuk. Lada phi dih da kano kano ka jingdih kaba rem dor haduh kano kano, ne phi leit sha kata ka jaka kaba lah ban ai phi ïa kata ka jingsngewbha jong ka jingim, kata kan ym lah ban ai ha phi ïa ka jingsuk. Te nangta U Trai u ong, peit, ïa phi sngewthuh bakla, ïa phi buh sha ka spah nyngkong ban ïa nga. Lada phi leh kumta te phi la bakla, namar ka spah ka lah ban ïeh noh noh ïa phi. Hynrei nga te ngan ym ïeh noh noh ïa phi da lei lei, ngan ym leh lyndet noh ïa phi da lei lei. Te ka daw nga kwah ban ong ïa phi, buh sha ïa U Jisu nyngkong ha ka jingim ka jong phi. Buh ïa u nyngkong, wat nym buh ïa U Trai nyngkong tang ha ka por kaba donkam, tang ha ka por ba la jynjar, tang ha ka por ba la sohsat, tang ha ka por ba la kut lad ngin khot ïa U Trai. Shu ong ba U Trai u dei uba bha palat, uba pynrit palat. O, U Blei jong ngi uba pynrit palat, lada u dei shisha U Blei uba sarong dei, ka mut ngi la kut ha ka jingim ka jong ngi. Teng teng ngi khot ïa U Blei tang ha ka por kaba donkam. Hynrei U Blei wan beit, un ym kyntait te. Hynrei wat leh beiñ than ïa U Blei haduh katta katta, lane ban ñiew poh ïa u, lane ban ñiew ïa u ba um long ei. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, U Blei u ong, pynkynmaw tang ïa kata, u ong, peit, buh ïa nga nyngkong. Namar ha kiei kiei baroh phin sa donkam ïa nga. Lada dei ha kane ka pyrthei ne kata ka pyrthei kaban sa wan, phin sa donkam ïa nga, ong U Trai. Te nangta nga te ngan don beit bad phi, ngan long u nongïarap ba hajan eh jong phi. Nga dei ma nga U Blei shisha uba ym ïeh noh noh ïa phi naduh ka kpoh jong ka kmie, naduh ba la pun ïa phi, naduh ba phi la don ha ka kpoh, nga la kit, nga la bah ïa phi. Bad u ong, haduh kata ka jinglong tymmen ngan kit ngan bah, namar nga la pynlong ïa phi, u ong U Trai, ngan kit ngan bah ïa ka khia ka shon ka jong phi, ka jingeh ka jong phi, ki jingeh ka jong phi, ngan kit ngan bah. Bad u ong, ngan pyllait ïa phi na kita kiei kiei baroh, ki jingeh, ki jingeh. Bad u ong, ngan pyllait ïa phi ruh na ka pop, ngan pyllait ïa phi na ka jingpynrem, ngan pyllait ïa phi kein na ka dujok, u ong U Trai, ngan pyllait ïa phi. Te nangta U Trai u la dep kular lypa. Mo, kata ngi lah ban shem na u Isaïah 46, u dkhot kaba 3, ba U Trai u la dep kren ïa kata. Kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat nym buh ïa ka spah, wat nym ïeit ïa ka spah. Hynrei ïeit ïa U Jisu Khrist. La U Jisu u ong, lada phi ïeit ïa nga, sumar ïa ki hukum ki jong nga. Bad u ong ruh kane kawei, lada phi ïeit ïa nga, sumar ïa ki ktien jong nga. Te nangta sumar ïa ki hukum ki jong U Trai. Ba ka hukum jong u, kumba nga la dep kren mynnin, ïalap ïa ka gospel. Phi hap ban long ruh ka gospel da lade hi. Ba ki briew ki ïoh ban pule ïa ka jingim ka jong phi. Bad nangta kwah ban ong ïa phi, ai ba phin ïoh ïa U Trai ha ka jingim jong phi. Ba lada phi don ïa U Jisu, phi la dei u briew ba riewspah tam ha ka pyrthei. Phi riewspah lut na dong sha dong. Lada phi la ïoh ïa u nongkyrkhu, lada phi la ïoh ïa une u tyllong jong ka jingkyrkhu, ka spah em ka la wan hi. Ka jingsuk ka la wan hi, ka jingkmen ka la wan hi. Ka jingim ka jong phi ka la shu biang la ka biang hi. Kan don ki por phin ïaid lem bad jingeh, kan don ki por phin ïaid lem bad ki jingeh, hynrei phi don ïa une uba khraw tam em, kam pher. Phi don ïa u em, kam pher. Ka jingim ka jong phi kan suk beit, ka jingim jong phi ka kmen beit, ka jingim ka jong phi em ka don ïa ka jingkyrmen. Namar ba u don U Blei, ba u don U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Namar U Trai u ong, kine ki kyntien, ka shithi ba nyngkong Timothi ka lynnong kaba 6, ka dkhot ba 10 u ong, namar u thied jong ki kynjah basniew baroh long kata kaba ïeit sbai. U thied jong ki kynjah basniew baroh ka long kaei? Ka jingïeit sbai. Ba ka Baibl ka ong ne, ïa kaba don kiba haba ki la beh, la ïalam bakla ïa ki na ka jingngeit, ba la dung ïa ki hi da kiba bun ki jingsngewsih. Phi ïeit ïa ka sbai, ka thikna beit ka spah kan wanrah tang ka jingsngewsih. Ym dei tang ka jingkmen, ka jingsngewsih. Lah ban ïoh jingkmen khyndiat na kita kiei kiba kynja doh, hynrei hadien ka wan ka jingsngewsih. Te nangta ka spah kaba la kyrkhu na U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata mo na u Jakob 1:17, ka jingai babha, ka jingai bajanai baroh ki wan na jrong na U Kpa ka jingshai. O, bad haba u ai mo kan ym shad da ka jingkylla, ne da ka styrngiw jong ka jingkylla. Haba U Blei u ai, ka dei beit kaba shisha, ym dei kaba khleh bad kita ki jingsngewsih, hynrei kiba khleh bad ka jingkyrkhu, kiba don jingim, kiba don shisha ka jingmut. Haba ngi ïoh ïa U Trai, ngi ïoh ïa kita ki jingai babha. Te nangta nga kwah ban ong ïa phi sa shisien ha kane ka por, wat nym khuslai, phi don ha ka jingeh ka jingim ka jong phi ha kane ka por. Kynmaw ka pisa kan ym lah ban thied ïa ka jingsuk, kan ym lah ban thied ïa ka jingim, kan ym lah ban thied ïa ka jingkoit jingkhiah. Nga kwah ban ong ïa phi, ïoh ïa U Trai, wat nym beh eh ïa ka spah, wat nym beh eh ïa kita kiei kiei. Nga kwah ban ong ïa phi, beh ba phin ïoh ïa U Trai, beh ban shakri ïa u, beh ban leh ei na ka bynta U Trai, ba phin i beit lada phi la ïoh ïa U Trai ka jingim jong phi, wat nym khuslai shuh, kan nangta shakhmat la tip im u nadong shadong ïa ka jingim ka jong phi. Ai lad ba U Trai un leh ei ïa ka jingim jong phi. Wat phet tang shane shatai. Hooid, U Trai u wad ïa phi, hynrei phi phet. Kynmaw, u khun sarong awria u phet na u kpa. Haduh ba u kpa um lah ban leh ei shuh ïa ka jingim ka jong u. Te la wat u phet jngai na U Blei. Don hajan jong u. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ïeit ïa U Trai. Ba phi ïeit phi don ka jingïadei. Haba phi ïeit ka don kata ka jingïajan. Haba phi ïeit ïa u, phi la ïoh biang ïa ka jingkyrkhu nadong shadong, met bad mynsiem. Ïa phi, ki khun jong phi, ka ïing ka sem, nadong shadong. La thikna beit ba U Trai un leh beit ki kam ba ha ka jingim ka jong phi. Un da kyrkhu ïa phi da kaba kyrkhu. Un da pynroi ïa phi da kaba pynroi. Kumba ngi shem na Hebru 6:14, ka kren ïa u, un da kaba kyrkhu ngan kyrkhu ïa me, bad da kaba pynroi ngan pynroi ïa me. Nangta nga kwah ban ong ïa phi, U Trai un ym ïehnoh ïa phi, un ym leh lyndet ïa phi, namar une U Blei ba ngi shakri um ju ïohthiah, um ju samthiah. Ka khmat ka jong u ka don beit bad phi. U peit phi leh ïa phi thiah, phi peit, phi lah ban thiah, phi lah ban ïohthiah ne ban samthiah, U Blei te u peit phi. U peit ïa phi, u ïohi ïa phi. La phi don hangno, ha kano ka bynta jong phi, la don jynjar jingeh, phi don ha kano, u ïohi ïa kata bad un ym ïehnoh noh. U ïohi ki ummat jong phi, lehse ka don ki jingïohi, u ïohi ki ummat jong phi ba phi jaw phi ïam. U ïohi kata. Bad la ba U Trai u ïohi, ym tang ba u don ka khmat ban peit, hynrei u don ruh ka kti ban leh ei ïa ka ban ïaid ïa ki ummat ki jong phi. Bad u ban ïarap ïa phi, ne ban tan ïa phi na kata ka pung ktieh jong ka pop, ne na kita ki jingeh ki jingjynjar phi don, un sei ïa phi nangta, un pyllait ïa phi bad un pyndon burom ïa ka jingim ka jong phi. Ngan duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por, ba kata ka long, U Blei u kwah ïa phi ba phin ym beh eh ïa ka spah, lane wat ym shaniah ha ka spah. Namar kynmaw ba U Trai u ong kane kawei, tang kane kawei u ong, ngan ym ïehnoh ïa phi da lei lei, ngan ym leh lyndet ïa phi da lei lei. Kynmaw ba U Jisu u kren ruh ïa ki synran ki jong u. Mathaios ka lynnong ba 28, ka dkhot kaba 20 u ong, to da hikai ïa ki ban sumar ïa kiei kiei baroh kat kiba nga la hukum ïa phi. Ha khmih, nga ruh ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh ka pyrthei. Kata ka dei ka jingkular ka jong U Jisu Khrist ïa kita kiba bud ïa u, kita keiñ kiba wad ïa u, kita keiñ kiba don ka jingïadei bad u. U ong ïa kata, ngan long ryngkat bad phi ha la ka sngi haduh kaba wai noh jong ka pyrthei. Ngin ïa duwai ha kane ka por mynta. Trai, ha kane ka por nga dap da ka jingkmen, da ka jingsngewnguh ïa me Trai, ba me la leh ïa ki kam ba, me la leh ïa ki kam kiba khraw palat. Ha kane ka sngi ko Trai, me la pynsngew ïa kane ka ktien kaba pynkynmaw ïa ngi ko Trai, ba ngim dei ban beh eh ïa ka spah ne ban buh ïa ka spah nyngkong ha ka jingim ka jong ngi, ban ïeit ïa ka spah, hynrei ba ngin buh ïa me Trai, bad ba ngin ïeit ïa me ko Trai. Namar ka spah kam guarantee, ka spah kam pynthikna ba kan don ryngkat bad phi haduh kaba kut. Lada phi don mynta ka lah ban duh noh, namar ka Baibl ka ong ïa kata, ka spah pyrthei ki don ki thapniang ban her noh, ba ki don ki thapniang ban jah noh na kata ka jingdon ka jong phi, na ka presence ka jong phi. Hynrei U Trai u long U Blei uba long omnipresent, U Blei uba don lut ha ki jaka baroh bad uba don hangto ha ka jaka kaba phi shong. Ym da kata, hynrei phi ailad, phi plie ka dohnud ka jong phi, un ïoh ban rung shano hapoh ka dohnud ka jong phi, ban ïa khawai bad phi, ban ïa leh kmen bad phi, shisha ban don kata ka jingsuk, ban ai phi ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen, ïa ka jingpyndap kaba shisha ha ka jingim ka jong phi. Ba nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi ba U Trai un nang leh ïa ki kam ba ha ka jingim jong phi. Buh nyngkong ïa U Jisu. Wat nym khuslai ïa kiei kiei ha ka jingim jong phi. Un ïaid ïa ki ummat jong phi. Phi don mynta, nga sngew phi don ha ka jingsngewsih. Phi pait ka dohnud, phi pait ka mynsiem. Namar ba une u tnga uba phi la shaniah, u don shibun ka spah, mynta u la ïeh ïa phi. Phi la sngewhun, phi la sngewtngen baroh shi katta, phi sngewshngaiñ baroh shi katta ba u don ma u. Hynrei mynta u la phet, bad mynta phi shu jaw ïa ki ummat miet la bad sngi. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, wat nym ïeit than ïa u tnga jong phi, hynrei ïeit ïa U Jisu. Wat nym ïeit than ïa u briew, ïeit ïa U Blei. Bad dei tang ma u ban ym ïehnoh noh ïa phi, u ban ym lyndet noh ïa phi. Dei ma u ban ïaid ïa ki ummat naduh mynta ka sngi, ban sop spaiñ da ka dohnud kaba la pait ka jong phi. U dei ma u ban sop biang ïa phi, u dei ma u ban spaiñ ïa phi, u dei ma u ban pynbha, u ban shna pat ïa kata kaba la mong ka jong phi. U Jisu un leh kumta, u dei u long uba hok haduh katta katta. Shisien ba u la kren, u la kren, ba u long, ngan long ryngkat bad phi haduh ba wai noh jong ka pyrthei. Ba nga ngeit Trai ka presence ka jong me ka pyllait luid ïa ki khun na kine ki jingban khia baroh. Ka pynthat ïa ki jingban khia baroh. Ha ka kyrteng U Jisu phin long kiba la laitluid shisha. Nga duwai ha kane ka sngi phin long shisha kiba la kyrkhu. Ha ka kyrteng U Jisu ba na Nasareth. Amen bad amen. Ba nga ngeit U Trai un nang kyrkhu ïa phi, U Trai un nang pynsleh ïa phi, ba nga ngeit na ka khubor ka long ka jingkyrkhu ïa phi, kynmaw tang kane kawei kumba ong ïa phi. Buh nyngkong ïa U Trai ha ka jingim jong phi. Buh nyngkong ïa u. Trai un ym ïehnoh ïa phi, un leh ïa ki kam bah. Sa peit mynta ka sngi ka sa jia ka kam bah ha ka jingim ka jong phi. Phi la duwai baroh shi katta, phim pat i mynta ka sngi ka dei ka jingjubab. U Blei un jubab ïa phi. Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem biang lashai ka sngi. Mynta ka burom jong U Blei. Amen.